Shubor nakaslem jong unongsan hima. Armut kinong yalam jong kakasi Student Union la imkra unit kebakentup yu President but Secretary kila syakot hajir haki pulit jong kala imkra police station haka khat al tarik unaitung arjahar pasau. Habakran syakilat batai kubor hadin kejing syakot hajir nakaliang Assistant Education Secretary jong ke CEC Usamla Riches Malngyang ulaong bakadaw jong kejing syakot hajir jong kinong yalam jong ke seng kadehi namar kejing khandra work permit haki benta jong ke thain la imkra. Ulaong ruk baka jingkot hajir ki pulit kadai baki kwa ban penting pensmit ni kedekot jeng keseng baru ban pensngap jari ki hendai nak liang jeng keseng kat baka sorkar jela kampat pentrikam yak MRSSE bat ILP bo jela keseng kandangi beteng ban khandra yaki bar jela Taksi kejingkot ban wan tis po PS lain pa kabam simla dan kano ka nongrem ngani ki bayadai bat ka tagaan ba ila ban khot ban pha jiri ki hani bo PS ndai ki ki an ki malaong hi no yalam chungi bamenta ki ki an ki su thau hi bat kini ki jingkhot chung ki bat ngatip ka we ki jumbut penting pensmi ndai ka tang mensim raham chungi kan du no bat ya kai bangi dan kamale bangi ya skmat kam gini telun balada dan ngono ko benta baki pensange engi kata ki habis berkhat hi marba katung kejing keno bah tu kesni kadan kajing ya jrong keti kidan kita ki wangi use the force ndrei ngir ngim simlong ki balabet do kata ngilap dokam la kacabeng agba ngilayo ban capture the video ado basdang kejing kenra jungi ado bokut halor katar uladan bat ki infiltration anti infiltration officer nakalian jong sarkar kidan ki police department de kidan ki magistrate de hanu kataka balai pat hadu menta pat keno ba ke hataka FIR pikila fai ba aladon kum kata ka jing songkti kene ka kamsimla dan kano ka bentak benghap lam bangila pan priang de ngipan jing syai na kalian sarkar ba snobha wan penting pesmi jing lagi kambutu sampi ndai to ai ba kaan kan dei kaan Taski ni apo dari pra police station kedai ro ka jongkot jungi pulit ya aku kena dalam jong ka lai khai unit adin ka jing khandra ya ki noktre barsla iba tre ya kini ka dong thai jong ka lai khai bro hoi kini ka jing le seng kalong si benta ya ka ba ni kwa ya so ka bakan tre kam no ya ai ko don lupa ya MRSSE ya berkujuk orang juga koro dari sitom ya kabar ulang di Singkawa so ni ko macam video ya na line permit ndai kaba lungok pat kolong ba na kaliang jing kulit ki sim bagane jing khna jungi kolong jing khna kaba bian ya kaba angut naki noilam jong ka lai khai unit ki khot perhap ki kendon ki bapet lapan ong begini kendon ki ba ki penhap na kaliang kulit kilong ki ba suthau ki sulam ler namar hak tu sngi hi aba ki nong yalam ki khot jong ka lai khai unit lek ni pat rai ni mender ki nak liang jong kulit ki ton lang nak liang jong magistrate ki ton lang rai ha bagi pet pat konten jong fa ya kene jing kho jong ki kolong basusna kom chu ro ka ding le jong ki ni su thu sa hiro ba ka dei tangkum ka cepeting ko tempan kene ki khot basindang mesin jong lai khai unit ndai ni su thu wala deng jing le ki kulit jing le ki kulit tu ndai wer a ni simpat ba kene kolong tum jing tendu ini ki ngim sim ba ki dei ting kiang jadi ni simpat ba kolong ki perhem susu e kamen sim ki jing kon ki jungi hatat hadu guna yo MRSSE ruju ro yo kadau ki dei betu jing khandrai ba ni le nak liang unit ni susu bat nak liang jing kulit ni sim sumutu jing khandra bat kani ga FIR la file ni nak liang jing kulit kamna jing file ni pai ba te kani ke jing file FIR di kulit ka penhap ya di dalam di lai khai unit di section ke balam ong je ba suthau nomor ni suthu ba kamron ke jing takti ndai ka jing check kedai be ka jing ra be ikot isla ni liang kulit ila ai pat ya ke jing keno fer namar bang suthu ke jing keno ko jubi kolong kumban penlong di pengkiang ani ban penduk sim ya ki mo dalam jong lai khai unit nang ba kinam le ini kam rai wa dan ga jing le jong ini ki lai kulit tu ndai nak liang lai khai unit ngingi skam euro ba kumba asen ni bro ko we la pernah jing khana mendet ka lai khai unit tu kanang teng ni ban khana na ko